Ka Maumlu Education Council ha kinyelam presiden ka council ba banlam ku Parlendo rengkat usket tri ba sempai dekhar bat ka isi kilala ban aikusnam ya kisamla ka ilaka Maumlu kilawan syakmat ha ka examination jong ka SSLC ba SSLC jong usnam arja apusan barengkat ka jing pencelur kentu kan pam bat ai mensi meki wei pat ki kena skul ki bdang dei ban pengkrek menta ya ka exam jong ka SSLC bat SSLC layo ban pelong ha ka office jong ka MTax ha ka atro tre ukalan kot arja apun riu ha ka por lai baje jan miet ka jing temu ka bakhmat jong ka MEC ba pelong ya kani ka program penkup buram meki kena skul kalong ban ai mensim ban pencelur khenang baki kena kinya syaprang ban durep ban minot ban job ya ka thong ha ka jing em ka jong ki ka jing nang ka jing start kalong ka bakordor tam ha ka jing em jongi ki briu kham tam ha ka ni ka juk science and technology ka ba menta bat u officer in charge jong ka sora police station ba Anthony Kongset rolong kum kongsan banyadon lang ha ka ni ka program Hakani kasngi layo penyadon lang ru userdar ke ilaka Maumlu ba penskam karwan lang rengkat baki di kot executive committee jong ke ilaka presiden kaseng samla Maumlu samla walamlat karwan lang rengkat pusket tri samla ai banting sandraji rengkat ki kot executive committee jong kaseng kinoelam bat ki kot jong kaseng gan thai Maumlu rengkat ki kot executive committee ki jong ka bat hak ke jindon lang ru kinoelam bat ki kot ka VDP Maumlu bat kumju hak ke senar lang kinoelam baki di kot ka lawe syong subai BO Maumlu Ikai bat ki kimiki pa jong ki kena skul bat ki kena skul ki bayo ya ka kusnam jing pas bah ke jong ki ya ka examination jong usnam aja apusan ha ka SSLC HSSLC bat ki wei bat ki kena skul ki badai binyakun ya ka examination jong ka but exam menta usnam arja apun riu Islam syuk ya kapur mentangan khotno ya i presiden jong ka MEC bin ai ka jikran pediang ka janmiet ka ba baha ka bakmen ya piwei ki bedon hakani ka lempung hakani ka plau jong ni ka office jong ka MTax ngayang hakani ka por kum u president jong ka Maumlu Education Council ban pedang so bahai piwei ki boleh poi syakani ka jingyalang dai hau sem arja khan rio bang ila thau ya ka education committee da ka jing perkhat bang idai ban yarap ya ki khna jong ka sdong ki badon kam ya ki jing rap ki fair bala da kam dalong bandala kat bala ki kimi ki pa bandala kat bala ki school henrai ka shlong tang ban shu ai men siam ya ki samlarit bagi samla he jong ka sdong ki to ki badai ban ya khon ya ki board exams ki jong ki ya ki university exams ki jong ki bat ya gitu ki bala depru ada ki don kanu ka jingkwa jingarap ngen kershan ya ki tengilala apan le akumta kum ka education committee bat ski ngila penkala no ka kerteng ka jongka sa Maumlu Education Council ka Maumlu Education Council kadai ya ka bala kerku kerdo ada ka dorbar bat kadai ka balong answerable mane ka ba I report sa ka dorbar mana usnam baro kinong hikai ki ba hikai school ki ba hikai college lakalong haki school ki badon ha Maumlu ne haki school ki college ki badon sikiwe ki jaka ki badai ki nong Maumlu ki lalong lupa ki member jongka council bat ka council ke sedon ke general meeting ke jongka ha ka bang isim ya karai ki befer kuduan penyat syukrang ya ka kam bat khambun sin ya ka kam la pendap da ka executive committee ke jongka tengi ai khublai ki sardar ki berem bat ini sardar mementaru iba ya kershan ya ka Maumlu Education Council laban ong baling baki patron ki bangidon ladu bangisdang hadu menta kapisa kala telun la kumba laban ong no sausan lak kapisa kala telun hakaba ngi ai scholarship ya ki khanda ngi snungu ya ki patron kata ya ikong Caspian Sea ibala ai ka scholarship haka kerteng gejong ipa bat imei ijong i bat ke scholarship nakayeng ke jong i bat ikong phul lawanong bakala lai chi babun ki khna daki phongot adu menta te nakayeng ke jong iba je daning stoling doru ngi songo ya ikurem jong i kong diar iba lakashan ha ka ju karukom bat kaniru kala lai chi babun bat ngi songo ba dang menung bai la bakla hang ka si bam kana sdong yo persang ya ka nakayeng ke jong ikong Angela bat ki para ke jong i baro jong Angela dekhar haga kertang ke jong ikime jong i baju dai nong ikai school
kiru kila peniem ni keteng ke jong kime da ka baki ai ka scholarship baka ni bentaru ini oban ai tengi das no buram kata-kata yaki bat naka Mamlu Education Council ngida kerku kerdo yaki baki nang bah ka kam ka jam ka kamai ka kaji baki nang laban yarab yaki prasnong ki prathau leng baka scholarship ka ba ka MEC ka Jingkran Nai Mr. WS Karwanlang President Seng Samla Momulu Tekum Presiden jong Seng Samla ngaso ba kani program hakaba ngin yasaki ngin yoyoi ya kajing tristam ya kajing long renti ya kajing IT lot joki khun samla ani kilong yeng kilong sam hapo kashlong katha ko jongi tingyo manta ban rakhe bangin ya shimanta hakani kasi sachisin jong usnam uba manta bangin ai kajing penkuk buram lani kata kajing itu kerpang ya kita ki long yeng long sam ki bapenmi yaki khun ki ti ki jong pi kan thai bat chinrang hakabe dei bakani ka banta jong ka jingem ka jong ki bangila manong ka jingwat yak jingnang ka jingstar tekani ka banta ka ba mi so thu bakadan kam ka jingi tristam kadan kam ka jingi trailang te hoj le sei kala banlong ba hagipot ki momen shwang im judon kum kini ndai manta pat ngi ba kadon kum kani ka program kadon kani ka jing simphia na kaleng jong ka snong deng ba ki nong elam ki rangba ki bron po ka snong ban kentiu ya ka snong ka thau jingi hagi bobon ki lang bat kham tam le hakabe dei ba kani ka kumagaw mutan ka dei sibanta jong ka jingem jungi halangi kren chpang ka jingnang jingstar namang isong thu ila ya ka perthei jong ka bala kala na ka por te ka don kamru ya ka jingkala ha ka jingbot ka jing perkhat jungi da ka bangiwat ya kita ka jingnang ka jingstar ka jungi hakabe dei kumnu ban panba ya ka longyeng longsam ya ka snong ka thau ya ka than hi borok ko we te hoi ni so komen de se la dangi yeshua perkhat ngokum we ni samla ki bangadon aki kam ki jonga sabar bon sen nga chi so sarong namar bala danga ong yiladi bangade na momru bon nga chi kendu ki rangba ki temen ba kastong jung pi ki kastong ba penmi ki ri frau tiki kita ki ri frau ngata ki ki pdeng jung pi ki ba puli fitip idon ki ri frau ki ba per ha ka bede ba kani ka kam ka tho ka tar la di ha ka kam ka puli ki puthi bang idon ki rabon sing ki radon sing kum ta ter te hadu mentaru ngem ladu kita namar ba sachisen ngaso sarong namar ba ngidonu yeki rangba lani ki noksong song jungi kan thai ba chinrang ki ba makiru ilalong hi kumta tangban dei kalong to kublai i kom piban rilang ndo iba pria ya kan program ba jong ka por ko menta ya i president jongka Mamlu Education Council ba banlam ko parlindo i balong ru secretary jong sinong hoya i secretary jong Mamlu Education Council ba sempan khar ki bede ki nong kit kam la di ki host member sinong ki host member di boro jong sinong ki bede ka por hoy ko balalam khamat dai banlam ki sen samla presiden secretary sen long kemie ki presiden secretary ringkat bat ki isi member jongki ki bapala ka por mereka jing kublai ka ba kerpang ka poru kalong na ka benta jong pi ki khna ki bala pendam ya kan ka madan ringkat ki kemie ki pa ki ba shemi ka jing ki clear na ka benta ba poi hakan ka por hoy na ka benta ki ki long job ya ki jingale exam ki jong pi lembang rusnam arsan ki masayo ya ka husnam ki bawan bah ki bawan hagi benta ki usyakman ban kum joru na ka benta jong kitu ki ban yale ya ka exam jong ki yale se stang katu kan disengi hamdu penai i Januari Februari ke sedang ya ka exam ka jong ki ti ka jiku play ka bakar pang ya kale che isar atuni konsep ibadai osi jong ka suara police station ni iba ngilai chui thau ha ko bo i presiden jong UMC banlam iba ni kum kasinong ni akan kam bat i barobor haki kam ki bobon ki kasinong kadon kam ya ka jarap ka jongpi te ngandom bun kentian ni ka por nga thrai sir i balong usif gas ngala balong ni ka por ya sa ai ka jingkren ka koridor ka jong ina ka ta jongpi di nakaliang jonga ngapen pau ka jing dokumen ka kran ka benta ka council jong kasinong
kaba juyai bedeng na ko Islam so Islam ban pelong ye kum kini kicing ye kendu lang na kabenta ki khun jong ka sinong ki bala layo ya kicing job ka je sam joki bat kum jo na kabenta ki tu ki ban appear ya ka exam joki la kalong matric ki PU bat kum tatar na ni ki class 12 kum ngi benta te ka council ese kala trei borba ba kili ki Islam ki bala but yu i ba kajing tracy tom jong ka council kamlong ka balen no kaliang jong ang yu i ba ling ba kajing don jong ka council haji ni islam ki ba mentang yu i ba kajing long kajing man jong ki khna pule po ka sinong jong i kala nang kiu ka kiu ho kajing wan bah jong ki khna la de ki khon jong sinong ha kajing pule ka jong ki ban pas bah hakikatan na kalong nalu ki badang lai ban pule hadu ki keran ki baret hadu ki kedan ki bisa jerong nomor kadon jong ka idusan ka kalong ban penslor ya ki kuan jong ka sinong kumno bakin yo ya ka jing shai ya ka jing soto ah ka bedai ba ka jing nang ka jing start ka balong ka labanong ka kalong ka spa ka bakodo na ka benta ka jing jong ki nomor habadon ka jing start om judon ka no ka jing hanglat Ngan khatno ya I Mr. Weldy John Doling bain ai ya ka jing ruai. Jing start kalong kabakodo banyak siar di rupa pamlanu jo kadei kaspa pamla bantu kasyarang bame pamla bantu Ti menta Nginya point no syakane ka way kata nginyo no ya ka jingkran na ikong san hi jongi kata ilong iba Anthony Kongset ibalong OC no police station seorang. Larang ya penyilik persya iki kambaman iki crime beper kadi tangling ba education. Mag ngandap ke jing sarong ru ba ngayo ban wana kini kesnong hakum kini ke program. Bat kini kendai ru kesin ke beningkong ngayo bani sementah kum kini ke program. Na benda jonga kadi ke privilege ngayo ban wana kini kesnong. Kumaktian ko ong lara pitmu nak benda sisnem kyong rap du kubah. Lada pitmu nak benda sipusnem tungdin. Ndai lara ka jing tmu jong pi kadai nak benda spasnem. Penang penstart ya kikna. Hari ni kapur lara ngapay kabang ngapay ikini ke list hang ni ngapay ikini ki bubun ki balale ba belum baru ki ba kerana syua jonga kini kamdei ke bakal pelayo ikini ke chiefman kelakun hang ni kani kadang dei tang ke jing senang but ye pi baru kibla pas bah bat kiban sile exams bening kong do ngon ong pi keba pidon kam hang jingem jung pi bening kong kadeka discipline lada pilong discipline pini compete batno ni pin compete persya yala de lada mentang 60% next ngan yo 70 but sin pidon discipline pi set lu ki target namta yala de bun sin am ngat pedakli ni ki kena ki exams pilapa syubyang didengar apa nasi kenting nasi keren kan kumut syubyang kumut ke klembyang pi pina compare berkuis cek bendi pina keliyaki mungkin kumut kila ke target kila abu lupa but hadin berkila det ho exams tu kila semua bekat no kinyo kata kejing PR paling jongki but jongi but niru ngila benlek kumta lada ni don discipline hangi kabumut ni divide ya kapor ni don ni ka timetable ke jongi nadu bakir hadu banda thia min pulut por kata ban rest kata bangin pulikot kata nomor pi ban si pulikot bi kamlung pidon kampor ban recreate yala de ba ngisi don bi thu khana ngai bilin kot ba yong armut ke ki porlom ki tho ding saklang mo ki tho ding saklang kan bagi dang tho ding tahu wei kamu nadu men step hadu demi tho ding mai kan bau tahu wei pan
bun bu songkai ndala janmiet na mo wan phai sing uta bo bun bu songkai kadim yo bun uta tu tahu perlu ju semua bisniam mo no me melamit ke songkai ngapa bo isni nga mat ding ni nga tho ding ni ngam yo bun bo yo me nga khlem songkai nga shuk nep ya kawai. You see, we have one strategize. Ka problem jing kalong ba? Trace tom ke? Menda ke ai. Ni don kam one strategize ke jing puli jungi. But kawai ka ba? Na kwa shisha ban ong pi paro ki barang puli menta ba phide pendon sakini kawai ke jing pi kata perseverance ba pen yai ne. Ka problem jing kalau ngim yai ne deh. Menta kasing ngan sedang ngan puli kaddo ala thaji no forget it. Sedang no the way that seems to be interesting. Puli biang kaddo ba kaddo bi persang ban le bun ki ai you end up doing nothing. Ni don kam ban long ki ba yai ne. Nanta ngan ong ipi kawai. Kini kadi kapur ka ba koridor tam jing jumpi. Kei ka ba pi le menta kan sadet main ke jing jong pi ba shi jing par ba shi jing ka ban sad define ni kalau we jong pi kadi nang ni Ti mentang nya point no sya ban ya banyo ya kajing sami ki kusnam ya kaningan IT ai secretary jong ka MEC ita i SK Dakar. Program kampam juga ni ka program hakaba kiliyo na wan kubrom ye ki kena sama kena Jangkusnong ki ulai pendat ki exam prepare ki board exam hakaba hanusnong temyo ki bancak kubrom nak leng ki bele ki university exam de hanusnong lantang ki board exam kata ki bele ya ka secondary school certificate dan SSLC Jangkusnong Hajar Afsan pas dia ka higher secondary school certificate dan SSLC Hajar Afsan dan kelas 6 syukur ngapor mani klemat nan pulih kini kinong yo persiapan keburam hanusnam bat ke kini kinong tibla konkret bat kita kilong anaka haka SSLC extension Arja Arfsan Stefalin Saling do iban penskam nendam da kerlang syabong lamlang syaprang karwanlang emigre surgery Vedanta Saikya share borlang thaba kini boro kiden hakibla pas bat pendap yaka SSLC extension Arja Arfsan bat kibla pasu hakadan jumka first division antang idan ru ka SSLC extension Arja Arfsan kita kilong kathi ke krifis ndam sapi basisha basemoy saki banroi jirwa tenang ki thaba yaine hame thaba ni kapol na karpan ya i kongsan ni jungi saran singset i sadar jungkusnong presiden jungkasang samla kumjuru bagi presiden jungka MEC banir dan langhanin ka station ni ban iyo ban sami kini ki dem tu syak ini kinong chapun kubrong
fair nga kibok kerang ang por bakit niyo manda hai exam jumpi sedang hakin kisi banon bat ba hakastan babaron pada yang ikerman do mana kalian ke konsil nyo kali ke program bat penku buram bat banle banyak teman lang kami nar banta jopi bro Mamlu Education Council but yang ban ai kuble pi baro kible shimbanta ba kible don hak jong ki banta ba pher ban penlong ya kan ke program kumni kumbakalong but haswa bang nya ban pen no na ai kuble ning kong ya i lampang i balong ru Sherman jongka MBC but ya secretary but ki khat jongka Education Council ya ka jeng tre shitam ka jongki bat ya ki banta baro ki bakila penyai renti ban haka biade na ka banta ka jingdan kam jongpi kum ki khana puli ha kanikhnong ka jingdan jong ka ni ka council ka lalong sisa ka jeng ka ku ka bakrao bat kum ni ngila yo ban sakhi ya ka ni ka program ka ni ka singi de lemba ka jing tre shitam jong ki ne ki nong kit kam bat kit khat hi baro ka wai kum ta nga ai khuble ya ki lang baro nga ai khuble ya I sada badan buram ban ki kentien jingkran kerku gadok ki jong I ba ilalong se sisa ka jingkersan bat rengkat ba ki dkhat ki executive member ki jong I ai khubleiru ya I president jong ka seng samla ibala ai ka jingkran haka bangile asngau khamtam kum ki khana puling le yo I ki jingikai ki jingsneng ki jingkentu ba ngangai skam ba phin pediang ki ni ki jingikai ki ba le asngau kan ka sngi kumjorungi ai khublai na ka banta kinong kit kam jong ka seng kan thai ka seng samla president jong ka BTP ba ka team ka jong ki nang ta ya ki nong kit kam jong ki self group ki badan hane ka por ba ki we ki badan bantalang ni ai khublai ya pi baro ya ka por ka kodor ya ka ba pila pelat bat pila ai banyadan rengkat bat kane ka council ban pendap ya kane ka program kane singi ai khublai na ka liang ka education council na ka banta kinong kersan ki balong ki patron ki bajuai kersan ya kane ka council ba khamtam ya ka jingkersan ka joki na ka banta ki scholarship ba pher ba ai ki ki khna na ka por leiru na ka banta iwal di jon iba de da ka jingdan ka jok I ha kane ka por ngila yo banyak sngo itu ka jingruai be ki kentin ki ba kodor ki ba lalong ka jihikai na ka banta jong pi kum ki khna ki badang de ban ki usha prang tu pediang ye ki jihikai ki balong lamba ka jingruai bang ikit bok ke biang ye iwal diru ba inang yo ya kan ni kasap ba inang pendan kam ho ya kasap ka ba ublai ula ai ya I ba inang la ban ki usha prang ba khamtang ru ba inong ka jihikai ka nuksa na ka banta ki wei pa ki khna halakasnong lajang kajing kublai ka bakarpang akan ni kapor nakaliang jong ka council ni ai nakabenta I OC badan buram jongi iba hakapor ka balengkot lasngong thu ba ilapdiang banang kumshifkas akan ni ka program ka bamenta ba napreng ka jingbun kam ngitep idan napreng ki jingbun kam ki babun kumbay lapan pau nrai simla kantat yang I kum krisnong ba kum ka council ha bangila khat ba indan ba inong shifkas akan ni ka por kum tangi ai ka jing kublai ka bakarpang na ka tanta jong kong piba sa jisin pat ka ni punya ka jong pi ka ni ka program ka long sisa fa ba biang dong sedong kublai sibon ni kong papin ibala aya ka vote of thanks ani ka jing ai kublai